Na ka daw ka jingtwa maw bad hap khyndew khah khah na ka jingpyntrei ïa ka surok Shillong Pynursla Dawki, kaba la shim ïa bun ngut ka jingim briew, ka la pynlong syndon ïa ka Hynñiewtrep Youth Council ban thoh da ka letter petition sha ka High Court jong ka jylla. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 21 tarik Ïaïong, u Bah Roykupar Synrem, President, u la ong ba ka roi ka par ka long kaba donkam, hynrei ka dei pat ban ïaid katkum ki kyndon khnang ba kan ym don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. U la ong haba phai sha ka jingshna ïa katei ka surok, la ïohi ïa ka jingduh kiba bun ki mynsiem briew da kaba kdew ba ka lah ban dei namar ka jingthurmur ka kompani kaba pyntrei ïa katei ka surok. Nalor kata u la ong ruh ba ka seng ka kyrpad ïa ka High Court ba ka dei ban shim khia halor kane, khnang ba kum kine ki jingjia kin ym jia nangne shakhmat. Na ka liang ka seng mynta ka sngi, ba nyngkong eh ngi sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewñiaw halor ka jingjia kaba la jia mynnin ka sngi ha ka surok nangne na Shillong sha Pynursla, kawei ka surok kaba dang shna thymmai, kaba arngut na ki paradoh parasnam ki jong ngi ki la duh ïa la ka jong ka jingim ha kato ka jingjia kaba sngewsih, ha kaba ka jingtwa khyndew, ka jingtwa jong ki maw ka la wanrah ïa ka jingduh ïa ki mynsiem jong kito ki arngut ki riew rangbah. Hooid, ngim lah ban len ruh ba kane ka surok naduh ba la sdang ïa ka ha kine ki ar bad lai tylli ki snem, ngi ïohi ïa ki jingjia accident kiba khah khah, kiba la wanrah ïa ka jingduh noh ïa ki mynsiem kiba kordor, bad kumjuh ruh ka jingjulor jong ki kali, ki tiar ki tar jong ki riew paidbah. Ka dei kawei na ki surok kiba ki nongshong shnong jong kato ka dong ka thaiñ Pynursla shaduh sha Dawki ki pyndonkam, ki tourist da ki spah da ki hajar ngut ki pyndonkam ïa kato ka surok. Hooid, ngi sngewthuh ba ngi donkam ban shna ban pynheh ïa ka surok bad kumta ter ter, khnang ba kan suk ïa ka jingleh jingwan jong ki paidbah kiba pyndonkam ïa kato ka surok. Ngi pdiang ïa ka development, ngi pdiang ïa ka roi ka par, ngi sngewkmen eh haba ngi ïoh ïa ka lad ban ïoh ïa ki surok kiba bha, ban pynheh ïa ki surok. Namar kane kan wanrah ka jingmyntoi ïa ki nongshong shnong, kan wanrah ka jingmyntoi ïa ka jylla hi baroh kawei. Hynrei kum ka seng pat ngi sngewkhia haba ngi ïohi ïa kine ki jingjia kiba jia na ka por sha ka por. Ngim lah ban len, lada ngi kynmaw bha ïa ki jingjia naduh ba la sdang kane ka surok, ban pynheh kane ka surok ha ka thaiñ Pynursla. Ha u snem 2023, arngut ki briew ki la duh ïa la ka jong ka jingim na ka jingtwa khyndew kato ka jaka. Ha ka snem 2025, san ngut ki briew na kajuh ka longïing, khyllung kiba dang rit, kmie bad ki bahaïing hasem, kumba san ngut ki la hap sha riat bad ki la duh ïa la ka jong ka jingim. Bad mynnin ka sngi ngi ïoh sa ïa ka khubor kaba sa arngut ki briew ki la duh ïa la ka jong ka jingim na ka jingtwa khyndew, ka jingtwa maw, lyngba ka jingtrei jong kane ka surok. Bad ym dei tang ki, ngi la duh, ki la duh ïa la ka jong ka jingim, hynrei ki bun ruh ki kali kiba la julor lyngba ka jingtwa khyndew bad ka jingtwa maw. Te ngi shem ba kane ka jingshna jong ka surok nangne na Shillong shaduh sha lyngba Pynursla shaduh sha Dawki, imat ka don kaei kaei ïa kaba ki nongpyntrei, ki nongpeit ïa ka kam kim shym la bud ryntih bud beit ïa ki kyndon kiba dei ban peit ha ka por ban shna ïa ka surok. Namar haba shna ïa ka surok dei ban don kita ki lad ki ban pynthikna ba kan ym don ka jingjulor ïa ki tiar ki tar, kan ym don ka jingduh noh lane ka jingmynsaw jong ki briew kiba pyndonkam ïa kato ka surok. Hynrei ha kane ka surok kaba shna nangne na Shillong Pynursla haduh Dawki, ngi lap ba imat ka don ka jingduna hangno re hangno jong ki briew kiba pyntrei ïa kato ka surok bad ki department lane ki tnat jong ka sorkar kiba peit ïa ka rukom trei ïa kane ka surok. Kaba la wanrah ba lada ngi kheiñ ka la poi da kumba 10 ngut ki briew kiba la duh ïa la ka jong ka mynsiem. Te halor kane ka jingjia, namar ba kam dei ka jingjia kaba jia tang shisien mynnin ka sngi, kumba ong ïa phi, ha u 2023, arngut ki briew ki la duh ïa la ka jong ka jingim, ha u 2025, san ngut ki la duh ïa la ka jong ka jingim, mynnin arngut ki la duh ïa la ka jong ka jingim bad ka jingjulor jong ki kali bad ki tiar ki tar kiba ïaid lyngba kane ka surok. Halor kane ki jingjia, na ka liang jong ka seng ngi la sngewdei ban thoh sha ka High Court ba don burom jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi ban pyntip ïa kine ki jingjia kiba jia lyngba ka jingshna ïa kane ka surok, bad ha kajuh ka por ban kyrpad ïa ka High Court ba ka dei ban shim kam, ban pynthikna ba ka jingïaid jingïeng lyngba une u surok, mo, nangne na Shillong sha Pynursla shaduh sha Dawki, ha kane ka por kaba don ka jingpyntrei ïa kane ka surok, ka dei ban long kaba shngaiñ. Kumba ka long mynta, ki briew kim shngaiñ shuh ka ïaid ka ïeng. Bad ngim tip ba lada um don ba don, lada um shim ïa ki lad ki lynti ban ïada na ka jingpynjulor ïa ki tiar ki tar, ban ïada na ka jingwanrah ïa ka jingmynsaw bad ïa ka jingïap jong ki briew lehse kiba pyndonkam ïa une u surok. Ïoh lehse ha ki sngi bad ki por ki ban sa wan ngin nang duh ïa ki mynsiem briew mo kiba pyndonkam. Phin ym lah ban khang sah ïa ka surok. Phi lah ban khang shi sngi, ar sngi, lai sngi. Hynrei kane ka surok kaba pyndonkam dei kumba nga ong ïa phi ki hajar ngut ki briew kane ka surok. Te lada khang sah kumba ka long mynta, ka office jong SDO Civil jong ka Pynursla u pynmih ïa ka order ban khang kane ka surok shipor. Hato kata ka dei ka permanent solution kaba phin lah ban khang sah ïa u surok ban ym ïaid ym ïeng? Te ngi ngi sngew ba lyngba kane ka jingthoh ïa kaba ngi ngi la thoh mynta ka sngi sha ka High Court ba don burom ka jong ngi, ha ka dur jong kata ka letter petition kaba ngi ong ba ka High Court kan shim kam, kan shim ïa kane ka kam ban peit thuh ïa kine ki jingjia kiba la jia kine ki ar lai tylli ki snem bad ban pynthikna nangne shakhmat ba kum kine ki jingjia kim dei ban jia shuh. Bad ka High Court ka dei ban kyntu lane ba kan ai direction ïa ka sorkar jylla ka jong ngi, ïa ka PWD department, ba kum ïa contractor ba pyntrei ïa kato ka kam, bad kumjuh ruh ïa ka NHIDCL ba ka dei ban thaw ïa ki lad ki lynti ban ïada na ka jingduh noh jong ki mynsiem kiba kordor, jong ki paradoh parasnam ki jong ngi lane ki para briew kiba pyndonkam ïa kato ka surok, bad kumjuh ruh ïa ka jingpynjulor ïa ki kali bad kiwei ki tiar kiba ïaid, kiba pyndonkam lane ban ïaid ban ïeng lyngba une u surok. Ba ha kajuh ka por, ngi la ong ruh ïa ka High Court ba ka dei ban shim kam ban pynlong ïa kata ka road safety audit, ka ban pynthikna ba ha kum kane ka por kaba don ka jingshna ïa kane ka surok, la ka long shngaiñ ne em ïa ki briew ba kin pyndonkam ïa kane ka surok. Bad kumjuh ruh ngi la ong, ngi la buh ka jingkyrpad ha khmat jong ka High Court ba don burom ka long ba lyngba ka jingshim ïa kane ka kam, ban pynthikna ba ha por ba shna ïa kane ka surok ki dei ban don ki jingïada, ki lad jingïada. Lada long ba kin don ki barricades ha ki jaka kiba don mo, ki riat ki ram kiba don hangto, kin don ki lights ha ka por mynmiet, ha ka ïaid ka ïeng, ka ban ai jingshngaiñ ïa ki nongleit nongwan, kin don ki police personnel ki ban ap ha ki jaka kiba long accident prone, kaba ngi ong, kiba lah ban mih ki jingjia accident kiba pher pher bad kiwei kiwei ki lad jingïada. Namar ba ka Supreme Court ha ki rai kiba pher pher, ha ki case kiba pher pher kiba ïadei bad ka road safety, ki la dei ban ai ki kyndon ba kumno ka sorkar jylla ka dei ban pynthikna ba ha ban pynduna ïa ki jingjia accident lyngba ki surok kiba pyndonkam, la ka long ka national highway, la ka long ka state highway, la ka long wat ki surok kiba pyndonkam ha ki nongkyndong lane ki jaka kiba kham long kham nongkyndong. Te na ka liang jong ka seng, ngi la phah ïa kane ka letter petition ha khmat jong ka High Court ba don burom ka jong ngi da ka jingkyrpad ba ka High Court kan shim kam ïa kane ka kam bad kan wanrah ïa ki lad jingïada ïa ki nongshong shnong, ïa ki paidbah kiba pyndonkam ïa une u surok, khnang ba kine ki jingjia kiba ngi la mad ha kine ki ar bad lai tylli ki snem, kim dei shuh ban jia nangne shakhmat. Bad ngi khmih lynti ba ka High Court kan pdiang ïa kane ka jingkyrpad ka jong ngi bad ngin ïohi ïa ki ban ai ba ka High Court kan direct lane kan ai hukum ïa ka sorkar bad ïa ki tnat kiba dei peit lane ki briew kiba pyntreikam ïa kane ka kam kin shim ïa ki lad lynti khnang ba kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat. Kaei ka jingïohi jong phi pat ïa kato ka kam bad ka lah ban don ka jingma? Kaei ka jingïohi jong phi, lehse kam dei ka jingthurmur ne ka jing. Ta ka daw ong ïa phi ba naduh kaba sdang nga ong ba ka jingpyntrei ïa kane ka surok khamtam ha kato ka bynta Pynursla mo, kaba don kato ka stretch na shaduh sha Pynursla, kham shakhmat jong Pynursla. Ngi ïohi ba kine ki jingjia ki jia na ka por sha ka por. Lada ngi kynmaw ïa kato ka jingjia kaba dang mynta lai taïew, kato ka super carry ne kawei ka kali kaba hap u maw bad ban ïa kato, ki ong ba ki kali ki nang ïaid shapoh, ki briew jong kato ka company ki nang trei hangtei hajrong. Bad ki pynkhih ïa ki maw kiba, uto u maw la hap, u la ban ïa kato ka kali, ka la wanrah ka jingpynjulor ïa ka kali. Te imat kumba nga ong naduh ba sdang, ka don ka jingtrei thurmur, ka don ka jingbym bud beit bud ryntih ïa ki kyndon kiba la dei ban buh, bad kumjuh ruh ki briew kiba pyntrei bad ki briew kiba peit ïa kato ka kam ki khlem shim ïa ki lad ki lynti ban pynthikna ba ki jingjia accident, ki jingpynjulor, ki jingpynmynsaw ïa ki briew kam dei ban jia lyngba ka jingtrei ïa kane ka surok. Te ngi ngi i ba ka don kaei kaei sha lyndet, dei halor kata ka nongrim ba ngi ong ba ngi buh ka jingkyrpad ha khmat jong ka High Court ba don burom ba ma ka kan shim ïa ki lad ki lynti ban pynlong ïa kata ka road safety audit, ban pynthikna ba la ka long shngaiñ ne kam long shngaiñ ka jingïaid ïa kane ka surok. Kaba ar, ba lada don ka jingtrei thurmur, ba nangba ka jingtrei thurmur ka jong ki wanrah kata ka jingïap briew lane wanrah ka jing Mynsaw ka jingjulor ki tiar ki tar, kita ki briew ki dei ban shim ka jingkitkhlieh. La long ba dei contractor, la long ki dei ki nongtrei, la long ki briew kiba dei ban peit ïa kane ka kam na ki department kiba pher pher. Te ngi la thoh da kaba ïa ka shithi kaba long very clear, kaba shai, kaba ka High Court kan peit, bad ngi khmih lynti ba ka High Court kan pdiang ïa kane, bad lyngba ka jingpdiang jong ka High Court lehse kan don ka jingbeit ha ka rukom trei, bad kan don ki lad kiban ïada ba kine ki jingjia kiba sngewsih kin ym jia shuh nangne shakhmat. Kine kiba jia to ki shu ka don compensation ai ne kumno ka shi don kumno? Na ka liang jong ngi haba ngi thoh sha ka High Court mynta ka sngi ka letter petition ruh ngi la buh kawei na ki jingkyrpad ka jong ngi ka High Court ka long ba ïa kito kiba ngat ha kane ka apot, ka High Court ka dei ban direct ïa ki bor kiba dei peit ban siew ïa ka compensation ïa ki ruh. Lada dei lei ba lap ba ka don ka jingleh thurmur jong ki briew kiba trei kato ka kam lane ki briew kiba peit ki bym khlem shim ki lad ki lynti kumba dei ban shim, dei ban pynshitom wat ïa kita ki briew ruh kiba leh thurmur lane kiba trei thurmur ïa ka kam. Te ngi khmih lynti ba lyngba kane ka letter petition kita kiei kiei kin paw khmat bad ki briew kiba dei lehse ban ïoh ïa ka compensation. Lada ka High Court ka rai, ka ïohi ba ka dei ban ai ruh lehse ki lah ban ïoh ïa ba kum kata ka compensation.